Khublei ïa phi ki paralok bad ki parajor, kiba ju kyrshan bad kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Nga kyrpad ruh ïa kito ki paralok kiba dang thymmai ba phin share, like bad subscribe bad press ruh ïa uto u bell khnang ba phin dang ïoh ïa ki khubor sport kiba man la ka sngi. Kren u Messi ïa ki kyntien kiba sngewtynnat bad ki kyntien kiba pynhun mynsiem ruh ïa ki nongkyrshan hadien ka jingïalehkai friendlies hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Zambia. Kumba phi tip ba ka jingïalehkai friendlies hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Zambia, ka Argentina ka la ïoh ban khur ïa ka nam jop da kaba pynlem noh da 5 gol la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u Messi u la ïoh ban thep ïa ka shi gol bad ruh kawei ka assist. Kumta hadien ba la dep kane ka jingïalehkai hapdeng kine ar tylli ki ri, na ka liang jong ki nongai khubor hapoh social media ki la shim interview bad ki la kylli jingkylli ïa u Lionel Messi da kaba ong ba hato phi dang don ne em sa kiwei pat ki jingphohsniew lane ki jingthmu. Hynrei u Messi u la jubab ba em, ha ka football ngam don ei ei shuh. Namar nga la ïoh lut ïa kiei kiei baroh ha ka jingïaid lynti jong nga bad ka football. Te phi la sngewthuh ba u Messi um don ei ei shuh ka jingthmu, hynrei u shu lehkai tang ka jingsngewtynnat. Ïa kine ki kyntien kaba u la kren ka la pynsngewhun shisha ïa ki nongkyrshan bad ruh ïa ki riew ïeit football ha kylleng ka pyrthei. Te paralok, tang katne ngin sa ïashem pat ha ki next video. Khublei shibun.